Khublei phi baroh ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat beit ïa ka khubor ha kane ka channel. Te kane ka sngi nga don ryngkat bad ine i Bah. Te mynta ngan kylli ïa i shaphang kane ka sngi ha kaba ïadei bad kane ka jingpynkhuid jong ngi ïa kane ka dong. Khamtam ha kaba ïadei bad kine ki plastik ki ñiut ki ñier. Ha kine ki sngi ngi i ba ki long kiba jaboh bad kiba bun kiba kylla. Te na ka liang jong phi don ei ban ong ha kane ka por? Khublei ïa phi ha kane ka jingkylli ba phi la ai ha kane ka por. Nga kwah ai khublei ïa baroh ki para khynnah kiba nang hangne bad ïa ki samla ruh kumjuh. Te ha kane ka por, nga don ïa ka ban ong ha pyrthei jong ngi ba kum ki khynnah khamtam ki dei ban pynlien naduh ba phi dang rit ban long kiba leh khuid, ban ym bret pathar ïa ki plastik, ïa ki jaboh ha lynti ha syngkien. Namar ba kane ka wanrah ïa ka jingpynsniew ïa ka mariang, ka jingpynjaboh ïa ka shnong ka thaw, ka wanrah ïa ka jingsniew dur jong ki lynti ki syngkien ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te ha kane ka por ha ka jingshisha la dei ban mih naduh ki samla khamtam. Hynrei kiba bun ki dei ki khynnah. Te kine ki khynnah ki long ka nuksa ïa ka shnong ka thaw. Kumno ba ngin leh khuid, ba ngin lum ïa ki plastik. Te na ka liang jong nga ha kane ka por ba kyntu ba ngim dei ban sangeh tang mynta ka sngi, hynrei ngi dei ban lien ban leh khuid man la ka sngi naduh na ïing na sem. Haba ngi ïaid ïa ka lynti ki syngkien, haba ngi leit sha ki skul ki jong ngi, ngi dei ban long kiba leh khuid, ngi dei ban bret pathar ïa ki plastik, ngi dei ban lum ïa ki shi jaka, bad ngi dei ban sumar ïa ka mariang kaba U Blei u la ai. Ïa kata tang kita ki kyntien, khublei shibun. Khublei shibun ïa ine i Bah. Khamtam ha kaba ïadei bad ka jingkyntu ka jong ngi ïa ngi iwei pa iwei halor kine ki plastik ma. Khublei shibun.